Haka jingmi video lingba ka app kabala tip kerteng kum ka NOLO hakaba ki bapendon kam yaka kila kenno bala ban yoi yaki Kynthei Mawlai haka dor ka batang khat san Tyngka kala penlong yaka seng Kynthei Mawlai pelun ban penram jur halor kani. Haba kran sikilat pathai kubor haka ar pautari ukula lingkot ar ponrio kinno yalam ka seng kila ong baga jingmi jong ka tega video kabalong kum ka advertisement ka pendap yaka jing sngokya Tang yaki khulung khna henry yaki Longkmie ru kumjo meeting ka bangi songker ke minin janmiet ni dak ka jing sngokya haba mioi ya ka wei na ki dur hapo ki rensan media ka ba ki ai kerteng katakan NOLO app kaba hang tu kami ke kerteng jong ke Shillong Mail kaba ong ba ki Kynthei ki badan hakani ke Shillong Mail ngila ban yo iki hakador kaba duna kata khatsan Tyngka te kani kata pajung songkhya yangi kum ki khot jong ka seng Kynthei Mawlai pelun kaba kum ki trai Shillong ban mi kum kani ke kaba penpo dor ya kalong ren yang Tang jong ki Kynthei nrei jong ki Longkmie baro kawai namar ba habang ipet ni pai hoi ni i kan ka juk ka bang tai ka ba ni i ka ba long hakini ki sni hakini ki port ka ba menta ki don ki jingkala ki ba wan ki ba buon ba habaro ki khat nrei pade ban poi kat hau tau pot ba kita ki Kynthei Mawlai kin long po dor ya ladi hado kane ka ba ngi la pan pade namar ba nipet yaki khamtam ki Longkmie Khasi kidon yala ka jong ka jingkit kli ya ka yeng ka sam ki khun ki khti ki jong ki hoi ki bela sngi ban pendap ya ka yeng ka sam la jong nrei ki balik pat ya kini ki kam ki bamlong lani ki kam ki ba inside mat aka imlang ka salam kidon ya kata ban penmi pat da ka kerteng jong ka Shillong hibro ka wei ka bangim so ya ha pat ngimla ban pediak ti to na kalian jong pi la ujonem do kono ka ijahar persa ya kani ka dong plan kam tile ne kinong snai kani ka apps haduk menta ti ngimpat le ye nrei ngidam nginle ya kata ngilum ie nginle namar haba ka an ka don bat lada ka an kala bakan te lakam ku mikini ki ke baro ngatharai kanum poi shadu pot jong ka banlara ya ka jing sni ko ba khamjur ti kendiat mo halo kata lum da dehi ba ka an ka pen klan ya kan ni em ti kamut kasuk hi ya unu kan tamu ba jalat pikat bo unsnai kat ya kan ka at ti pikal along ka ba pencak buram hadu kata oi ki dan te kin nyim lalat ya kata ka ba ong ki jingdon jong kita ki khna dakat ni ki Kynthei dakat mo tang ba hapo Shillong jong hi kumba si ong no ngila ngila khang ni Shillong la jong ngimpat ijui asnote bandon hadu kan ni ti kamut la bandon ke ka balong ngin keno iki banaba be ki poiru ngim sunang ban keno nama na preng jongki ru ombaro kita ki balong kumta iwe ba angut ki balong kumta ndre penjak buram pat ya Krishna mulai ke Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya